naka gospel kapin kan mau yangi ladang idon kane ka jinglong lanoru nginom yo pediang ya ka jingkor kunau jisu namar ki jingle jongi syaki himmen ki para ngi kanglat pinban ya ka jingkor ku kabangi deben yo na utrai wat ya kabangi perkat ngedang yo kanam sei so shu ha ka jingim jongi kumbau jisu la batai ku jisu kran shai kadar ya kanega pang u syakri u bapan jingkorku bapan jinga bapan iya ka jingisne shim don jingisne pinban ha ka donur bu na pedang jongi ngilong ki beriu kalam da don ka men siem ban mam bu na pedang jongi ngilong ki ba pinne pinban ya ka donur jongi persyai ki himmen ki para hakamat u blengi kam kuloi henre hakamat ki himmen ki para ngilong kapanap bad ngilong ki ba kalam isene jisuang kane kam yashu kane kerekam kam trikam shu hakamat ka jim bisharu pale tinaka daga daw ko himmen ko para ngidon kam ban khot yaw jisu ha kita ki binda baturko lazy ngidon kam ban khot yaw jisu ha kita ki binda ngis ngau kudlat bonsin ngi khang yaw jisu bonsin ngi lebein yaw jisu bonsin ngim jukin mau yaw jisu haba poya ka benta shime jongi kaba poya ka benta ban ya de bat ki buriu ngidon da kawai pat ka kindon kaba poya ka benta ban ya suk bat ki wei pat ngila bu da kawai pat ka dukan haba poy ban mane yaw jisu ngidon da kawai pat ka dukan baru jisu ang kum kini ki dukan ka numya tre langshu ngidon kam shisur ngidon kam tang kawai ka jinglong hakamat jisu bad hakamat ki para buriu tangga jingit, tangga jingmap, bat ka tangga jingsotu, man ki jaka, ngin job, tang haba, ngi koloi ban yalam yau jisu haka jingim jongi. Naga taka daw, ngalas tang ban ong. Ka jingdon, jongu jisu, haka jingim jongi. Kawan ra jing job, kawan ra jing light luit, kawan ra jing komen. Ka jimbam don jisu haka jingim jongi. Kawan ra tangga patok, tangga jing sausi. But ngin yoi bon jait ki hakama jongi bakang lad yangi banyai lempa kum kawa Jordan tongin kot yaw jisu tongin burom ya kabalang tongin snow kordor ke jingdon jongi lindo tongin kot yaki sheying jongi ai ki slake jat jongi kan kata yaki ingasem jongi bad baro ke ba persyayangi kan sange bangin sestam ban sautu hadukat no bakardor ujisu haga jingim jongi bad ka jingdon jisu ka pin koit pin kuit bad pelai lud yangi